palat saupo ngut ki breu nadu ki shinrang bat ki kintei kumju ru ki khelung na ka shnong Nongkhrah hari Poi district kila Poi Hospital nadu ka si sajany hadin bagi lekempang kensan na ka prie pynhiar bala subangat bi naka bam hakawai ka yeng khawai hakate ka shnong katkum ka kubor balayo lum laitu ba kaladon ke jinga bam khawai hakawai ka yeng hakate ka shnong hakamit singitho ding jong ka khatwai terik henry ka basngau lungo bagi te ki pat ba ke balik bam ki yo kempang kensan haka steps ki sajany bat lapan kit no marmari ki sya ke jaka sumar bakentu bia ka Bethany Hospital bat civil hospital Nongkhrah nadu ki kintei shinrang hadu ki khelung na ying chung ngi ram sang de bale ji khawai ngi ta lai ngot te we pat long ikhlem bam siang re tai we pe lai long ngi ru chikun pe bam ta ngi ru ke nya na ying chung ngi da ngot Tadi tu spek mga ka de ga do siang hi tadi do le na mar ba kan ba we bam ta do Katu kat ni ki pai ba ke balik bam hakate ka yeng khawai ke la subaru badai na ka do sniang baki bam kabala bandai ka bala sniu namar ki bayo pangki dei tangki babam do sniang kat ba ki we ki lai na kliang jong ki doktor hadin jong jing tokit ke la subajur ba ka dei na ka bam bala sniu ni ka food poisoning kat kum ka jing thu jong ki pai ba bat na kliang jong ka tanat ka koi ka khia jong ka ri bhoi ki dang le chakate ka jaka ban penlong ya ka jing wat bnia bat lap ya ka daw ten rai bat kumjo ru ban shim ya ke nuksa na ki pai ba Baro ni dan hikan nika ki patients ki wan dominant tertel ki wan bam khana hakan nika shnong Nongkhrah nongjri mo paham jri ki wan bam khana haden ki wan bam khana kata ki wan kan nika stom ki prie ki pynhiar haden bagi ada bam kita cerita tamo hado menta he ni yo kumba total patients ki bala wan ni yo ado ar kunyungan kita yo wan he dan hal ki bala admit civil hospital Mawphor dan hado hal kata apa nyumut total tai nga suspect kat kum ga history bagi agi nompang nga suspect kadin ka bam he nakabam kala bande ka because dan ki bahin jong ki nompang bi am gadan ka item bi klambam ki kham yo igi tak system dan babam gi ga specific ga ka item bi bam ki yo most probably nga ka suspect kade kala bande ka bam yo se kala dan diksliu ke Jepang ada kata tema ki stable masman he tikila respond he treatment ro tikila stable dan gi ba hapti ICU itu dan lo kita tikila stable he dan gi ro ki bala recover ro he ni expect ba la sha gi ngala discharge dan ni tar to kene ki jinja kare ka ni jangka koi kare kadam ka bachelor party jongwe ni ki phun samla jongka shnong Nongkhrah te ngisha kot sa kata ka jing khawai te hadin maladap ka jing aseng ni don ka jing ya bamja te baro ni ya bamja ya bam do la konkret da ka yik kesam te kata kamit kam don ngono no ka jing ja rei ka step hangap don ka singi saja te khana tarik don ka jing prie pynhiar nga sutu bagata ka jing prie pynhiar compare na ki pat ke kom prie pynhiar te marmar hi bang sutu ba bang sudi tang dawai asung kamirap marmar hi nga be no shane shapo Bethany Hospital te gidon kumba khatsan khandrumut hang ne po Bethany bat kumba khatsan khandrumut gidon shapo civil hospital ni ki bayo ini kan food poisoning. Badan ru ki ba dan don shnong ki ba sudi tang dawai ki badang long minor. Kita hi dan badang. Kalian ke health department kila fundinga bat kila jurip shnong I doktor simli ila fun bat ka tim juni kila hiar shnong Nongkhrah ban investigate ini ka ta dan badang.